Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kawai ka Trok kit mau Clinker ka Kylla Hapdeng ka Surokbah ha Sumer umbang ribhoi distreng ka bagani ka Jingiap ka lajah ka khatar tarik unailor ar poar ha ka por khatar baje shiteng sngi AA. Katkum balaya lum jingtip kate ka Trok kate ka bawan na kibenta jong ka Jingiap Hills batmu ban lipan hap yo Clinker shakithain bernihan hanrei na kadaw ka Jingher state ka Kali ka baw Nongniah kate ka Kali uklamla shu bante yo lakam jong ka Jing state kate ka Kali dei hakapor balapoy ka Surok bapenno balong turning ha ka Snong Sumer kate ka Trong kala Kylla shisendon Hapdeng ka Surokbah. Lait hu bah kate ka Kali la don tang Nongniah marway ha ka baw te Nongniah la Mynsaw jor na kibenta jong ka Kli ka ba umtip briushu badai hadin katu kat ni ki bor pulit jong ka Umyam police station kilapoy bala penkit no yo te Nongniah ya kate ka Trok sa civil hospital Shillong banyo ikilat jing sumar bad ya kate ka Trok lala ban penken ria no sharut ban lait na ka Jingthang ka Kali ha kate ka Surokbah.